Ka burom bad ka jingnguh ka long ïa U Blei na ka bynta kane ka lad. Ka jingkhublei ka Good News TV jong ka jingïaseng samla KJP Synod Sepngi. Bad ngeit skhem ba iwei pa iwei na pdeng jong phi baroh kiba sngap bad kiba shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi step kaba long ka sngi kaba khraw ka jong U Blei. U Blei un ryngkat lem ïa phi baroh da ka jingïeit bad ka jingkyrkhu ka jong u. Ka bynta kaba ngi puson ha kane ka step kaba ngi lah ban shem na ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 20. Ki ktien kiba ong kumne: Uta uba phla ïa kine kiei kiei ruh u ong, shisha nga wan kloi. Amen. To wan, Trai Jisu. Ka bynta kaba ngin peit ka long katu ka kyntien kaba u Ïoannis u ong, Amen, to wan, Trai Jisu. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ha katu ka snem Covid ngi hap ban leit ap, leit shaw noh ïa ki khun, leit ap ïa ki wan phai ïing. Hadien bun bun bnai ngim ïakynduh shuh. Mynta wan sa kane ka jingpang. Hapdeng ka jingsyier ka jinglynga, ngi la ap khmih lynti lano kin wan poi. Sngew kumba ka por ka slem than. Lano lano kim poi. La peit shi peit baje, la thait, la lynga. Hapoh mynsiem tang ha jingduwai la ong, kloi seh khun, kloi seh khun. Bad ym shym la jia ei ei. Dei tad haduh ka khyllipmat sngew kumba ym la ap shuh. Wa ïohi kitai ki la poi da ki khmat kiba phuh samrkhie. Sngew kumba ym don briew mano mano kata ka khyllipmat. Tang ma ngi. Wat la ka sorkar kam shah, ngi la ïakdup da ka jingkmen lem bad ki ummat ha kata ka khyllipmat. Ka jingap slem kam lei lei shuh. Ka Covid ka la jah ha ngi. Kam pher ei ei. Namar ngi la shem bad ngi la sngewthuh ba ngi la ïadon lang. Kum ki bangeit, mynta ngi ap ïa ka jingwan U Trai Jisu. Ngi ïohsngew ïa ki jingjia kiba pher. Ngi mad wat ha ka jingim la jong ruh ïa ki jingjia kiba ngim lah ban mutdur. Hynrei ngi sngewthuh ba ki dei ki dak jong ki sngi kiba khatduh. Kumta, na pdeng jong ngi, ngi sngew kumba ngim lah shuh ban ap ïa ka jingwan U Trai Jisu. Ha ka kitab Amos 4:12 ngi shem ba u la ong, to khreh ban ïakynduh ïa U Blei jong me. Ïoannis 14:3 U Jisu u ong, ynda nga la leit bad nga la khreh ïa phi ka jaka, ngan wan pat bad ngan shimti ïa phi ha lade hi. Ha kane ka kitab Jingpynpaw 22:20 U Jisu u la ong, uta uba phla ïa kine kiei kiei ruh u ong, shisha nga wan kloi. Bad u Ïoannis u la jubab da ka jingduwai, Amen, to wan, Trai Jisu. Ha kane ka jingpuson ïa kane ka jingduwai u Ïoannis, to ngin ïa peit ïa ki lai tylli ki jaka ha kane ka kitab, ha kajuh ka lynnong ba U Jisu u kren shaphang ka jingwan jong u. Ha ka dkhot kaba 7, ngi ïohi ka jingïathuhlypa kaba don ka jingkular haba u ong, ha khmih nga wan kloi, suk uta uba sumar ki ktien ka jingïathuhlypa kane ka kitab. Ha ka dkhot kaba 12 ngi ïohi ka jingïathuhlypa kaba don bad ka bainong haba u ong, ha khmih nga wan kloi bad ka nong jong nga ka don lem bad nga, bad un ai nong ha uwei pa uwei baroh katkum ka jingleh jong u. Ha kane ka dkhot kaba ngi la pule ka long ka jingïathuhlypa bad ka jingduwai kaba u Ïoannis u la jubab. Shuh shuh ba ngin sngewthuh ïa kane ka bynta, kane ka kyntien kaba U Jisu u la kular, ha khmih nga wan kloi, ka kdew ïa ki jingjia jong ki sngi ba khatduh shuwa ba un wan. Ka pynkynmaw ïa ngi ba ym don ba tip ïa ka sngi lymne ka por. Ka jingrong noh kan jia shi khyllipmat ha kata ka por kaba ngim don por shuh ban dang pynkhreh. Te ngin ïa phai mynta, balei ba u Ïoannis u jubab haba u ong, Amen, to wan, Trai Jisu. Shaphang ka jingduwai, ngi tip ïa ka jinglong ki briew, ïa ka jinglong mynsiem jong ki lada ngi sngapthuh wat ha ka jingduwai lane ïa lade ruh. Lada ngim long ki briew kiba pule Baibl, ngi duwai katkum ka mon la jong, ngi duwai ka ma lade, ngi lah ban duwai da ka jingsngewkhraw kumba uto u Pharisi u duwai ha ka pharshi kaba U Jisu u ïathuh shaphang u Pharisi bad u nongkhrong. Lane ngin duwai ban pynpaw ka jingsngew jong ngi. Ngi lah ban khñium ruh namar ngim don lad ban kren. Kine ki paw ba ngim don jingïadei ei ei bad U Blei. Hynrei kane ka jingduwai u Ïoannis, kumba u Ïoannis don kiba duwai da kata ka jingpynkhih hapoh ka dohnud, namar ngi kwah ban kren bad U Blei. Ngi duwai da ka jingïeit. U Ïoannis u la ïeit eh ïa U Trai haduh katta katta. U kwah ban don beit ha syndah jong u. Kumta u la jubab ïa ka jingïathuhlypa U Trai. da kaba u ong, Amen, to wan, Trai Jisu. Te katba ngi dang puson ïa kane ka jingduwai, ngin ïa peit ïa kine ki lai tylli ki daw balei u jubab ïa kane ka jingduwai. Kaba nyngkong ka long, namar u la mad ïa kata ka jingpynshitom kaba jur, ba lehse ngi ngim pat mad. Hooid, la pynryngkang par ïa u sha ka dewlynnong Patmos hapoh ka jingsynshar uta u patsha ba runar, u Domitian jong ka hima Rom. Balei u la shah pynryngkang par? Ha ka lynnong kaba nyngkong dkhot 9, ka daw ka long, na ka bynta ka ktien U Blei bad na ka bynta ka jingphla ïa u Jisu Khrist. La pynkynriah ïa u Ïoannis khnang ba ka jingroi ka ktien U Blei kan sangeh ne kan duh noh. Kane ka dei ka plan ka jong u bymman. Hangta u Ïoannis u sah uwei u briew kum u riewkhlaw. Bun na ngi kum ki Khristan ngim tip ka mut aïu kata ka jingshah shitom namar u Khrist. Kumba don ka jingong, ngim sngewthuh lymda ngi ïoh ban phong ïa ka juti jong kita kiba la mad. Hynrei to ngin peit thuh bha kine ki sngi pat. Don ki jinglynthem maw kiba kynja mynsiem. Don ki jingsympat kiba ym don ba tip. Ngi mad ïa ki jingpang ki jingshitom, lehse ki jingbym ïoh kam ïoh jam jong ki khun samla, wat haba ki shakri ïa U Blei. To tip, kine ki dei ki jingpynryngkang par kiba ngi lah ban mad. To tip ba u Soitan um sngewtynnat ïa ka jinglong shitylli. Um lah shah ban ïohi ïa ka jingkmen ne ka jingkyrmen kaba ngi don haba ngi don bynta ban trei ki kam kiba bha namar u Kynrad. To tip, don kiba mad ïa ka jingshah pynshitom beiñ. U Ïoannis u la shah shitom bad u aiti la ka jingim na ka bynta u Khrist. Lehse lada ma ngi ruh ngi mad kine ki jingeh, lane kum u Ïoannis ngin ong, Amen, to wan Trai Jisu. Ka jubab kaba ar, balei u Ïoannis u kylli kane ka jingkylli ka long, u la ïohi ka jingitynnad ka bym lah ban batai, ka bneng bad ka Jerusalem bathymmai. Nga kynmaw kawei ka sien ha ka jingleit jingleit sha kawei ka ri. Haba ngi poi ha kawei ka jaka kaba ïalamkai ïa ngi, ka don kata kawei kaba la thoh signboard ka wedding market. Ngi la ong ïa ngin ïa rung hangne. Hynrei ki la ong la khang. Ngi ïohi tang ki jingkhang ïit. Hangta hapoh ki jingkhang ïit ngi lah ban ïohi kita ki jaiñ kiba lieh, ka jingitynnad, kita ki riam ïathoh bad ki tiar ïathoh kiba. Nga pyrkhat mynta, lada ka jingthrang jong nga ban ïohi ïa kita ki tiar ïathoh, ïa kita ka ïew ïathoh, katno tam lei ban ïohi tang liak ïa ka bneng kaba u Ïoannis u ïohi. Bad ngin ïoh ban duwai, Amen, to wan Trai Jisu. U Ïoannis ha kata ka bneng bad ka Jerusalem bathymmai u ïohi aïu? Hangne ngi pule kitab Jingpynpaw 5:11, u la ïohi ki riewkhuid U Blei. Kita kiba u la ïohi ki long ki angel sawdong ka khet, ki jingthaw ba im bad kita ki tymmen basan. Ym tang khyndiat kaba ngi mut. Hynrei u Ïoannis u la bteng ban ong ba ka jingkheiñ ïa ki ka la long ki 10,000 sien, ki 10,000 bad ki hajar sien ki hajar. Sngew kumba u ïohi ïa nga bad ïa phi. Namar ka dei kata kaba ngi ruh ngi khmih lynti bad ngi kwah. U Ïoannis u la ïohi lehse ki para synran bad u la ïohi ïa lade hangta ha ka bneng. Pleng. Na kata ka daw u sa duwai, Amen, to wan Trai Jisu. Bad u la ïohi aïu de? Hangta ha ka bneng ka Jerusalem. Hangta u la ïohi keiñ ïa la u jong u Kynrad u Jisu ba u shong ha ka khet, u khun langbrot ha ka khet. Bad u la ong, Amen, to wan Trai Jisu. Bad kaba lai kaba u la ïohi, kaba ngi sngew shyrkhei, u Ïoannis u la ïohi ka jingshyrkhei. Namar u la ïohi, haba ngi pule ïa kane ka kitab Jingpynpaw, u la ïohi ka jingbishar ba triem. Hooid, u Ïoannis u la ïohi u Jisu ha ka khet. Um lah khlem da ïohi kata ka jingbishar kaba u Jisu u la pynpaw ha u. U la ïohi ïa kiba la lait im na ka jingjynjar, lynnong 7 dkhot 14. Hynrei u la ïohi ruh ba jar kat kiba ym shym la thoh ha ka kitab ka jingim, la bret ïa ki sha ka pung ka ding, lynnong kaba 20 dkhot 15. Ha ka pyrthei don ki briew kiba pynsyrwa kai ïa la ka jingim. Lehse kin ong ngan leh katba mon, ngan im katba mon, wat batai ïa nga. Don kiba im kumba ki long ki blei ka pyrthei, kiba leh mon ïa la ka jingim, ki lah ban leh donbor ka jingim kiwei. I kumba kin shong sah hangne ha ka pyrthei, i kumba ka pyrthei ka long ka jong ki. Hynrei lok ba ïeit, ha kawei ka sngi U Blei un sa wan ban theh ka ding na ka pliang ka jingbitar halor ka pyrthei. Ki briew kin sa mad ïa ka jingtim U Blei. Ym ba U Blei u kwah, hynrei namar ba kim mon. Haba U Blei u ong, ha khmih nga wan kloi. Ki syiem jong kata ka khyndew kin ïa lynñiar lympat. 18:9, Jingpynpaw. U Ïoannis u la ïohi ïa ka por kaba U Blei u la plied ïa ka jingpyndait ka dujok. Bad kane ka pyrthei kan sa mad ka jingpynshitom kaba kam pat ju ïohi mynno mynno ruh. U la sakhi ïa ka jingkhynñiuh jumai bakhraw. U la ïohi kita ki mawsiang bakhraw bad ki lum bah kiba kynriah. U ïohi ki khlur ka bneng ki hap ha khyndew. U bnai u kylla snam. Ka sngi kan sa kylla ïong kum kata ka jaiñ shñiuh bakhaiñ. U Blei un theh ka jingtim ha ka pyrthei. Bad u Ïoannis u la duwai na ka jingjylliew ka dohnud. Amen. To wan Trai Jisu. Te ban pynkut ïa kane ka khubor, ka jingïapuson ha kane ka step, halor ka jingduwai u Ïoannis. Ki daw kiba u Ïoannis u la duwai namar u la mad ïa ka jingshah pynshitom bajur. U la ïohi ka jingitynnad ka bym lah batai. U la ïohi ka jingbishar batrim. Ta shisha u Jisu u la jan wan, un wan shisha ban wan lum ïa la ki jong. Ka jingkylli ïa nga bad ïa phi ka long, ngi la kloi ne em? Haba ka jingrong noh kan jia, baroh kita kiba la sait khuid da ka snam u khun langbrot kin shah rong noh lem bad u na kane ka pyrthei. Bad kane ka jingshah rong noh ka lei ka jingtan, ka jingkhring kumba khring ka magnet ïa kita kiba la jied sha u, un ring sha lade hi. Kumta to ngin kylli ïa lade, katto kane ka jingkylli, la ngin shah rong noh ne em? Lada ngim shah ring sha ka ïing U Blei mynta katba ngi dang im hangne ban mane ïa u da ka jingthrang ka dohnud baroh, kaei kaba pynlong ïa ngi ban shah rong ha kata ka sngi? Lada ngim shah ring ïa lade sha ka kamra jingduwai bad kaba puson ïa ka ktien ka jong U Blei sngi ïa sngi, kaei keiñ kaba pynlong ïa ngi ban shah rong ha kata ka sngi? Lada ngim shah ring hajan ha ka jingkylla kaba mut, ha ka jingïaieit, ka jingïamap iwei iwei pat, namar U Blei u ïeit eh ïa ngi, te kaei keiñ kaba pynlong ïa ngi ba ngin shah rong ha kata ka sngi? Ngi ju rwai, ring kham hajan, hajan Trai ba ïeit, sha ka krung ba la mong jong me. Hato kane ka dei mo ka jingduwai jong ngi? Ngam sngew ei ei ban ïathuh ba don ki por kiba nga ruh nga ju rit mynsiem. Bun na ngi, bun sien nga sngew kum ban rah ki kti sha jrong bad ong, katto la biang, bad ban duwai, ai ba kane ka khuri kan lait noh na nga. Hynrei nga kwah ruh ban ïathuh ba bun sien haba kita ki jingsngew ki wan, ïohsngew ïa ka jingring ka jong U Blei lyngba ka jingduwai, lyngba ka ktien ka jong U Blei, lyngba kiba ha ïing kiba ïeit, bad lyngba ki paralok kiba sngewkhia lem na ka bynta jong ngi. Ha ka jaka ban duwai kum u Job, u Elijah lane u Jonah, ba U Blei un shim noh ïa ka jingim hapdeng ki jingjynjar ba ki mad, nga shem ba ka jingring U Trai kham hajan ka ai ka jingtngen kaba jai jai ba ngi ïoh ban duwai lem bad Ïoannis ba ngin ong, Amen, to wan Trai Jisu. Kumta ïa ngi baroh ha kawei ka sngi, U Blei un nang ring hajan bad kham hajan. Bad khlem da sngewthuh, tang shi khyllipmat ka jingrong noh ka la jia, bad ngin ïoh shong lem bad u junom la junom. Ai ba ngin ong, Amen, to wan Trai Jisu. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, U Trai ki met, U Trai ki mynsiem jong ngi, U Trai ka kam, U Trai ka balang kaba long ka nongleit kurim, U Trai jong ki jingim ki jong ngi. Ngi ainguh ïa me namar kiei kiei baroh kiba me la leh ha ka jingim ka jong ngi. Ngi ainguh ïa me ko Trai ba ïeit, ha kane ka step kaba long ka sngi kaba khraw kaba kyntang ka jong me, ba ngi ïoh ban puson kein ko Trai halor kane ka jingjubab ka jong u Ïoannis, ka jingkular ka jong me, ba men sa wan ban shaw noh ïa ngi. Bad u Ïoannis u la ong, Amen, to wan Trai Jisu. Trai ba ïeit, ngi dap ko Trai ba ïeit da ki jingkylli la ka jong ka jingim. Bad ngim nang kein Trai ba ïeit ban duwai kum u Ïoannis. Ngi duwai namar kata to isynei ban pynkhreh ïa ngi. Haba me ong, ha khmih nga wan kloi, ai ba ngin pynkhreh ïa la ka jong ka jingim kein Trai. Ïarap ïa ngi ko Kynrad ba ngin ïohi liak ïa kata ka bneng. Ïarap ïa ngi ko Trai ba ngin ïohi kine ki jingjynjar kiba ngi mad. Ki long ko Trai ba ïa kata ka jingphrang ka jong me ïa ngi ba ngin ïoh ban leit lem bad me, ba ngin ïoh ka jingjanai ha kaba men sa wan shaw ïa ngi, men rong lem ïa ngi lem bad me. Ïarap ïa ngi ko Kynrad ba ïeit ba ngin lah ban long kita ki briew kiba ïai duwai ha la ka sngi, ba ngin long kita ki briew kiba khring lem ïa kiwei sha me. Shimti ko Trai ba kane ka khubor kan kren ïa ngi iwei pa iwei kiba sngap bad kiba shahshkor ïa ka. Kynrad ba ïeit, to nang don ryngkat lem bad ngi ba ngin lah ban long kita ki briew kiba ha kaba haba men wan ban rong noh ïa ngi, ngin ïoh ban leit lem bad me. Ïarap ko Trai ba ïeit ïa ka khubor kaba lyngba ka jingseng samla KJP Synod Sepngi, lyngba ka Good News TV, kan long ka jingphla sha kiwei pat ha kawei pa kawei ka sngi, ha kawei pa kawei ka program kaba ki don ko Trai. Ïarap ïa kiwei pa iwei na ki nongshim bynta na ki shakhmat. Ïarap ïa ki nongsngap, ba ki nongshahshkor, ba ki nongkyrshan ïa ka, ba iwei pa iwei na pdeng jong ngi ngin long kita kiba ïohsngew ka jingkhot ka jong me, ngin ïohsngew ïa kata ka jingïathuhlypa ka jong me kaba ong, ha khmih nga wan kloi, ka nong jong nga ka don lem bad nga. Iwei pa iwei na ngi ngin ïoh ïa ka bainong na me. Shim ïa ngi ko Trai, bad ngin ong amen, to wan Trai Jisu. Sngew ka jingkyrpad ka shakri kaba rit bad ïa ngi iwei pa iwei. Ngi pan kine ha ka kyrteng ka jong U Trai, U Nongpynim jong ngi Jisu Khrist. Amen.